U Myntri Rangbah Duh u Narendra Modi hynne ka sngi u la plie ïa u mat rnong jong u nongïaleh laitluid ka ri u Alluri Sitarama Raju ha ka program ba la pynlong kyrpang ha ka sngi kha dap 125 snem jong u ha Bhimavaram, kaba don ha West Godavari District jong ka Andhra Pradesh. Haba ai jingkren ha kane ka program kyrpang, u Modi u la ong ba ha ryngkat ka jingrakhe ïa ka jingdap 75 snem ka jingïoh laitluid ka ri, ka rakhe ruh ïa ka jingdap 125 snem ka sngi kha jong Alluri Sitarama Raju. Shuh shuh u Modi u la ong ba ki kyntien Rampa Kranti kiba ju pyndonkam bha ha ka por jingïaleh laitluid mynta ka la dap 100 snem. Da kaba kynmaw burom ïa u Sitarama Raju, u Modi u la ong ba ka jingshlur bad jinglen lade jong une u nongïaleh laitluid ka la ai mynsiem ïa baroh ki nong India. U Modi u la bynrap da kaba ong ba ka India ba thymmai ka dei ban long kumba la phohsniew da ki riew ïaleh laitluid kiba la aiti ïa la ka jingim na ka bynta ka ri. Shuh shuh u la pynsngew ruh ba ha kine ki 8 snem ba la leit ki la trei shitrhem ban bud ïa ki jinghikai jong u Alluri Sitarama Raju na ka bynta ka bha ka miat jong ki riewlum. उनके बलिदान तक उनकी जीवन यात्रा हम सभी के लिए प्रेरणा है। उन्होंने अपना जीवन आदिवासी समाज के अधिकारों के लिए, उनके सुख दुख के लिए और देश की आजादी के लिए अर्पित कर दिया।